Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ni pediang subhai pi barok syaga bati CTV rengkat bat kimat mentaka janmian ka khat sau tarik unai weng arhajar arpersen. Ini sedang syuada kimat kubon nak jelah. National President jangka National People's Party Conrad K. Sangma balong ru menteri rangba aka jela ulakam bagi sengsan partai ki pasyong hakaliang persyak yo bat kisngutu yagi kam baga NPP kalatrai ban penkelador ya jela nrei kim kwa ban pediang ya kata bat kim kwa hiru bagi pajba akin yo yagi kam penroi ki baga sorkar kalale hapo ka jingyalam jangka NPP. State President jangka National People's Party uba Preston Tensong ulaong baka National People's Party sasisian kan sayok bat biang ya ulakam sensyar haus nem arjar arpupraha kene gejela. Uba Preston ulakan turu ya ginong kersyan bagin ai ke jingshania ha uba lambor kumu Chief Organizer jangka Nongkrem Block Committee. Hadin ke jinglek IT ke City penkenmau show Menteri Rangba ke Jelau Conrad K. Sangma Chairman jangka New Trap Border Dispute Redressal Forum uba chandame sungo ulaong baga jingbum jubab jangka sorkar yaki dorkas ki paladap IT naduk mensyua kala penbitar haduk kata-kata yaki pajba ki basyong basa hakatain Block 1 namar ke jingbum yo yaki dulir naga sorkar kum ka Epic Card ka Aadhaar Card bat ki wei ki kot bedon kam wat hadin baka Giant Hills Autonomous District Council kala dep itu bat ai sanat yaki wehek snong jonggi snong ki bahab hapo katain Block 1 MLA jangka Maukerwat constituency uba Renington El Tongkar ulah herjurip yaki surok snong hak snong mountain kum shibenta ban penkre yak jingwan jongki arteli ki jingya senghe hagani ke snong kata ke jingya seng presbytery jong balang presbyterian kabanlong hau rempang arjar arhunrio bat ke jingya seng crusade kabanlong hau benai leber arjar arhunrio. Kakunhun Menteri jangka sorkar jela kelawan rakyat ka jing penbek temai haga rule 6D jangka Meghalaya Ministerial District and Establishment Service Rule arjar khat nyo na kabenta ban ai ka jing menjur haga bayadai bat ka jing tungkam lengba ka direct recruitment kabalong 100% yaki regular casual worker daga ba pentrai kam yaka office memorandum jong snem khat khandai spa khandai pun haga jingyalang kabala khat pelong dau sembut Menteri Rangba ka jela uba khmi ya katana transport uba sniaw bhalang dhar yaki seng jongki try bat ki nong nya trok kuntup ru yaki nong mikmat naki karkhana penmi dau bilat narilom jaintia kila menjur ban pentrekam ya ka dor kit mar ka ba khandai tengka 10 kilometer naga benta 10 metric ton kabalong katkum ka jingbetha bala penmi hi da sorkar jela. Ki nong yalam jangka Federation of Khasi, Jaintia and Garo People Motion Road Circle. Ki la IT da kejing thau additional medical health officer halor ki babon ki jing deko jangka Riangdo Community Health Center. Uba Gary Karmuti, Vice President jangka FKJGP West Khasi Hills District ulaong bakaseng kalalap shibun ki jingduna jangka ne ka PHC kabala pendeko hagabay day bat ka jing ai jing syakri yaki pajba khamtam yaki longi ki bedok bat ki baduna kayo kakon. Kaflim haleng kabneng jongba Pradip Kurba kala yai beteng ban khur yaki khusnam haki tamasa pen iplim beper hakari bat shabar jongkari ru kumjo hagani ka kenti ka bamenta uba Pradip Kurba ula yo ya khusnam Best Director Award ha Kolkata International Film Festival ka balai way kaflim haleng kabneng kala syajit ru bandrung haga International Film Festival kaban salong ha Kerala. Karash Bhavan ringkat bat ka jingya trelang bat ka tenat social welfare kala rakhi ya ka Children's Day haga ba ulat ka jella u Chandrasekhar H Vijaya Shankar ula yalek men bat ki khna ki badon ka jingthut hagit khotmen
Hagani ka sngi bakarpang jonggi kena la sakilang ru da ka director jong ka tanat social welfare ka kong Camelia Doreen Lingwa ki officer na ka tanat social welfare ki bahiyang hasem jonggi kena bat ki bala syakot sngoba. Ki hybrid jong ka snong Maulendep Ribhoi District kila dap da ke jingkemen hadin baki dekot jongka National Service Scheme Unit jongka Union Christian College kila penlong ya ka program ka pekerpang ban rakhi ya ka sngi kerpang jongki hybrid hagani ke snong hagani ke sngi la sakilang da urang ba snong jongka snong Maulendep kumu kongsan. Ka Wrestling Association of Meghalaya harangkat ke jingit trailang bat ke Department of Sports and Youth Affairs kentup ru ka Meghalaya State Olympic Association kala pediang buram ya u Shingo Hirada ubadai u high performance coach sportality bat u Takeshi Kuboyo ubadai u coach haga jingilak kai judo nagari Japan. Kajing pediang sungbai au Shingo Hirada kalong baundup la ban ai jing hikai pentibet ya ki nong yelek kai wrestling ka jela ha kajing pen krek jong ka jela Meghalaya ya ka National Games ka ban salong house nam Arajar Arpunyo. Menteri ke Sarkar Jelau ba Lakman Rumbui balong ru u MLA jong ka Amlarem constituency ula play pat ba ya ka kamera sum la ne ka aesthetic bathroom ha ka snong pedeng West Giant Hills District ya ka ne ka kamera sum ka ba internet ka ba penia sok lang bat ka jaka lekbar la shna da ka cleanliness community jong ka dorba snong pedeng lengba ka special rural works program jong usnem Arajar Arpsau Arajar Arpusan haka jinglut ke bekot saulak tengka. Haka sin ke benengkong ki nong yakun keti la ni ke arm wrestling ki la yok lat ban peni la ke jong ka sap ka phong ke bakidon. Haka Cherry Blossom Festival Arajar Arpusan ka balong Hamadan Polo Shillong. Kajing pelong ya kini ke rensan arm wrestling haga Cherry Blossom Festival kalong kum shipenta ban kring ya ki samla nang yelakai bat kum juru ban pen krek ya ke lempung yelakai National Games kapan salong husnem Arajar Arpunyo haga ni ke jela Meghalaya. Mentapat ini ya kami yakimat kubor nagari. U General Anil Chauhan ula yalam ya ka jingya kren jong ka BSS 2.0 halor ka R&D jong ki tiaria dari karukom trei kam ka balai lot ki buit start ki bandang urlong bat ki tiar thma da ka bapen pau baka India kala nang kiu nang roi haki karkhana basnai ki tiaria da kani ka jingya lang ka bala ne shisngi kala pelet jingmut halor ka jingpen kiu ya ka at manir bharta kajing pen krek ya kathma nang ni shakman bat kajing pen klan ye sipai lengba ka teknologi jong ka ni ka juk kajing klan jong ka NDA ka balayok palat arspat teligi seat haga yang darbar tauan jong ka jela Bihar kalawan ra kajing rakhe ki bala sapriang bah da ki nong trei jong ka BJP haka leng ki jela haga phang banengkong ka layo iba ka BJP ka lam khmat da khandai pun riu teli gisit bat ka JDU da prapasan teli namar ba baro arteli ki kenhon ki lapan pawe ka jing scam ban thau ya ka sarkar ka jela Bihar ka lapan pau syai kedar ba kala bu rekod na ka benta ka NDA balayalam da u Nitish Kumar hagaba ka jing ya teli jong ka BJP bat ka JDU kala yo ya ka jing trekam ka baklantam bat ki ken thainong thebut kila no senyang shibun kat ba ka Kongres kala poi sya ka kerdan ka baritam haki gini ki posnem ka bapen i ya ka jing hiar ka barat ba kat ba ka jing sya jet bat jing pen scam jong ka NDA ka haga jela kala poi sya ka kerdan ka bahkli do uhe ka BJP ha Karnataka u BY Vijayendra ulaong ba ka jing job jong ka BJP ha Bihar ka de ka jing kershan ka baklan ya ka jinglong nong yalam jong u menteri rang ba do kari u Narendra Modi bat ka jing kentat ya ka jing keno jong ka Kongres persya ya ka BJP ula benrap baka pau syai baka seng Kongres bat kali yang persya kinom yo jing kershan nagi pai nong tap vote ya ka jing pen benalam ler jong ki ha ka san pertai
ki jingkhen benengkong ki pen i baka NDA kala palat ya ki arspa teligi seat ke pen scam ya ka jing sanchar banne jong Nitish Kumar ha ka san hima sima jong ka Bihar bat pen scam ya ka jing perta Tiger abhi zinda hai war pedeng ki jing sha sin sha jer ha ki nong persha ka jing sanchar ka bala ne slam jong Nitish ka nongrim ka baklan ha ka imlang salang bat ka jingla ban penyedai ka penolong yu ban long pedeng haga NDA wat habaga BJP kami kum ka bor bedon bor jong ka kenhun sunlok. Menteri rang ba ka Jela Uttar Pradesh Yogi Adityanath ulai kendo ya nong ilakai cricket ubala job ya ka World Cup bat DSP Dipti Sharma bat ula penya ya ka jingelang jong ka kenhun menteri kebala menjuri ya ki arphau teli ki rai kentup ya ka rukam thamai ban pensuk ya ka jing penrung kerteng ya ki nong yo bai bam temen. Ka kenhun menteri kala ai khublai ru ya ka kenhun ya kai cricket jong ki kentai kala penrem ya ka jing pen betai Delhi bat kala pen khoj ya ki lat kilenti kum ka skim airam kali ya ki nong trei jong ka tanat bishar ka skul ba shimet ka bathmai bat ka jing pen kala ya ka dor thiet pai. Ka sorkar kala Penteri Kampura ya ka Ain Digital Personal Data Protection Act lani ka DPDP Act arajar arpulai da ka pentip ya ki kendon arajar arpusan da ka bathau ya ka rukam terekam ka basuk ka pensyong nongrim ha ki nongsyong snong na ka benta ka jing penya ya ki jing tip bakerpang ha ka jing menjur ka basngan bat ka basyai. Ki kendon ki betha ya ki jing penmana jing menjur ki basyai ki jing yada ki baperking kham tam na ka benta ki khna ki jingkit kli ki ba kham ti kena na ka benta ki nong penya ya ki data ba kongsan bat ka rukam bishar ya ki jing ujor ka bapura ban penihap ya ki jing yada ya ki jing longkerpang. Ki riu shempang ki ong baka India ka dai ban kala na ka ba shupen bon ya ka jing shalan mar shabari sha ka jing kentiu ya ka jing shalan mar shabari ka ba la banne ka ba kentup lang ka ba don dor bha ka ba kershan da ka jing pen kala dor ka jing pen roi mar ka ba kham bha bat ki benta ki ba kham klan ki ba don kam ya ki nong trei. Kila banjur baka jing pen wandur thamai ka jing pen sok ya ka khai peteng ka bapaka bat ki jing tei ki ba thamai ki long ki ba don kam bhana ka benta ka India ban kentiu ya ka jingla ban ya khun ha ka perthai bat ban pen kala ya ki bor hapo ka ri sha ka jing mentoi ha ka perthai borok ka wei. Kini pat gilong ki mat khobor na kiri ka perthai. Ka kai phon ka ong baka India bat ka Japan ki don lang ka jing thmu na ka benta ka Indo-Pacific ka ba light loit ka ba plelat bat ka ba don ki kendon bat ka jingya trailang jongki ka long ka ba don kam ban penne ya ka ni ka thain ka ba scam bat ka jing shngan ban pen klan ya ka ni ka jingya trailang baro artuli giri ki dei banya samlang ya ka jingmot ki ba kham jiliu ba ki kam ya dari ka teknologi ka jing shngan ka yo ka kon bat ka jing penya dei ha ka kam duriau. Kari Bangladesh kan syam jing kat ba ki jing kulmar ki ban nangjur namar ki kenhun Islamis ki yatli ban yatrelang ki yobut yobor shushu khamtam hadin ki jing kala ka san hima sima dangshen bat kin pen klan ting ya ki anyam ki he sarkar ki maham ba ka jingwan tuklar nabar bat ki kenhun bashir khai ki penlong ya ka jing ya kan at bat ka jing bam shong suk shong san ka babu jing ma kham jur shushu ha ka thain lemda husiar bha. Justice Aminuddin Khan ula syak pentian smai kum undang bishar benengkong jong ka ying bishar batmai jong ka riti sanchar kari jong ka Pakistan ka bala thau hapo ka jingpen kelai ya ka riti sanchar kari ka ba arphnyo ban pensuk ya ka kam jong ka ying bishar bahakli do bat ban pen ya ki mokot duma bayadei bat ka riti sanchar jong kari ka jing pelong ya kani ka jing pen kala kala penmi ka jing persya ka bajur ha ka ba ki seng kila kular ban yakhi ban pen phai biang ya ka ka ba ki kam ba ka dei ka bor bala pen duna jong ka tanat bishar bat unong bishar ba khli do.
Kajing sange jong ka Taliban ya ka khai pateng bat ka Pakistan kala pensyong seir ya ki kam khai ha Khyber Pakhtunkhwa ki ba maham ya ka jingdu nong ba khrau ka jing khang ya ki karkhana bat ka jing penduk kam namar ka jing shalan shabari bat nabari ba kongsan kumu doyong ka sya pentun ka kaipot jong ka United Kingdom ka maham ba ka Europe ka day ban rai lakan sengap jar bat pediang ya ke jingsya nyon ben jong Pakistan hakaliang ka digital na ka benta ka jingsuk na ka san hima sima ne ban ya khun ya ka kum ka jing ka bajur bah ha ka hok long briu man briu ka kentu ya ki sarkar hai Europe ban pendon kam da ka jing penbor pat ba ban ya da ya ki nong thok khubor bat ban bu kendon ya ka jing ya trailang khnang ban khanglat ya ka jing pen shitam ben ka jing bot dien bat ka jing jar nga jong ki nong Pakistan shwa bakan long ka rukam ka bala pediang ha ka pertai ka South Korea kala yo ya ka jing kershan ka bokong san jong ka United States na ka benta ka hok jong ka bakala bot din la slem ba ban san ya u uranium bat ban pentre kambiang ya ka sbo jong ka light na ka benta ka thma kum kitiar thma bat kala pen i ka jing kala ka bakrau ha ka jing ya trailang jong ki ha ka liang ka nuclear wat la ka jing pen trekam ya kani kan simpor da ki bonsnem nrai ka sol ka yo i ya kani kum ka jing job ka pokong san na ka benta ban penyat ya ki jabo jaban nuclear bat ban penyat chakhmat ya ki project ha ka lawe kum ki submarine bependon kam da ka bor nuclear kawai ka long kme sik ka badai na Punjab kabala tip kerteng kum ka Sarabjit Kaur kala jar ngai hakapor bakalej ya pilgrim sha Pakistan kaba shiposngi hakaba omshim ladon kano ka jingtho bakalami na Pakistan lani kalawan rungbiang syagari India kitanat wad bni ajong baro arteli giri gidang persyang mentaban wad yaka kat baki he sarkar gidang yatreilang lemba kilat diplomatik ka jingye tengku kali ha ka surak ba Kabul Kandahar kalawan ra ka jingyap ya wei ubriu bat ka jingmen saw ya arngut ka papen pau ya ka jingye le jong ka Afghanistan ka bajur bha ban yada ya ki jingja accident bat ka jingyap briu ha ki surak Hagini kita yo baladep la sakhi ya ki jingja ki bakum kini hakikat tu kan ni ki jella bonsen la kno ya ki jing penher kali klem da perkhat bat ka jing sniu jong ki surok shabapalan tu ki long kimat khoblai You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.